Nongsaiñ Hima unwan lam shapi ya kalat ba pinang la ban Pynmih ya ka jingkwa ban pha pathai ya ki Byrta lani ki Jingpyndonkam jongphi ki ba pher ha ka dur ki QR classified lingba ki kor ki bor ha ka juk start menta ya ki Byrta ki ba pher ki ba ngikhot ki classified ngilala ban Pynmih ki gentien ba pikwa ban pathai haringkat ki dur ki dar kumban ai nuksa bandi ki jaka puta ki kali ki dukan ki jan ki neb ki tiar ki tar ki marba mardi ki dawai dashin ban aiwai yeng dukan kali arshaka jaka ban khawai ki resort ki homestay jaka ai khwai ki Byrta balat kam jingkhot rung school ni college bat ki wei ki jat Jingpyndonkam hakabang ngimla ban batai lut hangni nginla ban ailang bat ki dur ki dar bat shen bat ki dur ki ru ban pathai bat ban batai khambhai ki Byrta lani ki Jingpyndonkam ki jongphi namar kata ban pensuk ya phi upat kabri uhanyo trap khamtam hakabede bat ka khayi ka pateng bat ban penduna ya ka Jingpynlut ya ka por ngin pentep shapi ba ka kot khubor Nongsaiñ Hima kandei ka baningkong ban wanra shapi ya kumkani ka rinsan ngi kwaru ban pentep shapi ki nongpule ba menta kasngi ka lai tarik hakasla ka ba ar jong ka kot khubor ngila Pynmih ya ki thup Jingpyndonkam niki advertisement head ba pher hak ba kino ki bakwa ban persang ya kani rinsan ba thamai kum ka jing ai jing hikai bat ha ka joka por ban yarap ru ban ailat yaki badan kum kini ki jing thmu kila ban wan shakmat bat ngin pathai kram shimpisa ya ki Jingpyndonkam kat kum ka phang ban sakdo hakasla ka ba ar khiet bat puli ya Nongsaiñ Hima ban yo jingtep shaphang kani ka buksar ka bala Pynmih ha kani ka sngi ka lai tarik risau ar hajar ar pusau tangba anjet tang sanmut lane santali ki Byrta na ka thup ki Jingpyndonkam ba pha da ki pat ba ya ki Jingpyndonkam an pediang kat kum ka phang bala kdo hakasla ka ba ar jong ka kot khubor bat sngo ba pha ya ki jingtho bat ki dur link ba ka WhatsApp number jong Nongsaiñ Hima khandai phra handriu lai iwei lai handriu hanyo khandai hanyo ka ba kham kar pang kalong balada na kalyang ka shlam Nongsaiñ Hima kalap badon na pdeng jong ki nongpha pathai ki don ya kanu ka kam ka ba ki trei bat ka ba kham pher na ki wei pat na kalyang jongi ngin yarap ban puturoi lingba ki lat pathai ba pher ban kentiu ya ka kam ka ba ki trei khlam da klet ru balada don na pdeng ki nong puli ki bala sngo thu ya kan ka phang bat ki bakwa ano ban Pynmih ya kan ka rinsan sngo ba pha ya ki Byrta lani ki Jingpyndonkam ki jongphi lingba ka WhatsApp lani phila ru ban wan mi isha ka shlam trikam jongi hamau khar shilong ban yo ki jingtep ki ba khambnya bat hashwa bangin penkut no ngikwa ban ai khuble kerpang ya phi iwei pa iwei habangin shim ya ka lat ka kabu ban penjana ya ka rukam pathai ka jongphi na kalyang ka shlam trikam ngikwa ya phi ban persyang ya ka rinsan ba thamai bala wanra ningkong da Nongsaiñ Hima khuble shibun